Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka KYNHUN ki NONGÂIOH pension jong ketenat MeECL ya kebalatip kum ke MeECL Pensioners Association kila penbena bakan penlong deka JINGÂAKHIH menta kesngi ka arpu pratarik ubna jileu arjar arpuway ban dawa ne ki bor penya jong ke MeECL bakin seuno ya ke pension ke jongki kabala sakut menta la arbenai. Henry Shwa bakin sedang ya ke JINGÂAKHIH u chairman jong ke MeECL ula khot ya keren ya ki bat ula kular ban seuno hapo ke shitayo ya ke pension jong ki kabala sa teng. Ya power minister ngeladap ya kendu la lisen. Kasian ke bakadu bangi kendu kadai tang ban shitayo hi. Si palai la dengan makala. Men si palai ngana ya kendu yu nila ya keren bahasa kan ya kan ke benta ulo ulari ban lek kat bala ban solve yang ada problem. Namar kadai ka common dekat bagi MeECL ban solve yang ada problem. Te bang siu sa siu tang ba nyimtip la non siu. Tingi ong sala da pi ong phimla ban ai ka timeline phila pi ong bang nyimtip hadu la non siu. Te ki ngi pada ngila nang syak kan te. Ngila nang syak kan. Ki ba pli ki ba pang la nang pang. Kada kalau bahkan kata commission keba page ya katarif jong ka MeECL yung bang mla si bansi pension na katarif na ka revenue haban siyo na kata purpose fund ta si benai kalau keba hapadang khatlai bat kasau pro ng tax pension de halon kata ka benta ngi dabu ikani program ban dahnam ta kasi dai kung bangalong api namar ba chairman jongi ulai ka commitment bahapo ani tayo unpelai no te nang tam takas ngi la withdraw no. Habaya keren bat presiden jong kene ke KYNHUN uba barios khar kongor ulaong balada kene katenat kamseu hapo shitayo kumbala kular kin penlong deka JINGÂAKHIH ka bakam he. Agenda ki wepat ki agenda ru ki bubun. Namar ba nong epi gitu ki blasong tight nadu uban u snam arajar khat nyo hadu menta kim pat yo kita ki terminal benefits jongki. Kum ka gratuity nang ta ka leave salary namar kila penlai ka tu kan ya ka leave jongki kat bat kidang sab te ka tu ka leave ki pen kelas ya ka pisa mo te kide ban yo ka tu ka pisa ka ba ni ong ka leave salary ka tu hadu menta ki pat sil nang ta ki bon ki pensioners ki bla submit ya ka medical bill jongki menta lai sau snam ki tu ki reimbursement bill ki sa putlut kamut kasam cingek ya ki ban lek ban beteng ya ka ban lek sumar haki hospital ban care kamtam la dik cingpang ka bakam long complicated to pri kim dan pisa ban lek sumar ru kini ki penong jingi kum ka association ban hi ban page ba ka management bat ka sarkar kidi ban lei ban yarap ban ay kan ka hok jungi ha kan ka association jungi ba menta pi kan ka association jungi kala stang ban form na do arhajar lai arhajar saw la register ya ka dan rai hakitu kipor kimna bun kita kit khot jong kata jong ka association mo namar ba mna don problem itu kipor dan rai sendat pension senam kala don ka jike mengisyak set pension biang arpanai pension senam ru benai Jun ki benai Julai kuntu te hau benai akos ngilaya khot biang ya ka jialang cho pensioners balai pen thmai ikinung kitkam te ngi dang sim hau snam arajar atau benai akos bat ye tung khu snon ye kan ke cingke tang mar ya sim kap kamantri pension hi kampat ju sange namar ka cingcia cho tu ka pandemic kimla ban poi ki life certificate po office di sipola pensange dan rei hadin kata namar ba kibabuan pada ki poi ki life certificate kat kibabiang life certificate kala pelai no dan rei mentapat lengkat ke cia kum ni pat pawi pat kada pat ba kata ka MeECL State Electricity Regulatory Commission MSCRC kong ba mla su ban siu yak pension na ka tarif jadi ban siu na ka trust fund ka ba ka komen kala dei ban
kelak di ban ai hak kapor ba ka MSCB ka kala MeECL kelak corporation kabalong kuma praspa sau kror hak tu kapor nai la khain menta le se anang kiu ya kataru dan nai hadu menta ka komen kapalai ya kata te kadai kata ke jing ka ba bu ya ka MeECL ban siu pension menta